Parlau hakan ni video lawan raj pi ni ko wei ka film Jepang ko wei ka no hikai ka ba mat ka jing snyosi nadu baka yelang samla pada wei khuna school jongka yakan ni ka jing i thokana la sim na ko wei ka film ka ba ka tang before the done kani ka film sedang ko wei ka no hikai ka ba ka tang ka lila kendi kedai ka no hikai ka badang chuan hikai ka wei ka school jongka wei ka balang ka thalik hakas ni bakawan join principal jong kata ka sekolah kala pen ka ya baroki kamera kelas jong kata ka sekolah we khuna ba pulai kata ka sekolah ba kerteng ujisan udai khuna baca transfer na ka we pat ka sekolah kikimi ki ba ka jong mal ka por ki jumai ba uim kakar rangkat bat ki paralok ka jong kilepa sekolah yo hata ka sekolah jong ka balang kikimi lenti ba onsala pan kiare kita ki paralok ka jong agas ni banang kong ba kilila ka chim kelas kli tho iki khana school ko jongka ya ka karteng ko jongka bat ya ka subject pa ka chim ka deka english aden ba kla de ban chim kelas ya ki khana school ko jongka wei uba hitri rang kat bat ka hata school uba karteng o andreu lawan ban krenika hangta kla yetho ya karteng ko jongki iwe ya iwe ujeson on dawla wan school ula ya ba mi di rangkat bat kita ke para lok ko jong anda klila kala pohi yang kala yitho yu ka kemi ke jong ka kata ka skol ba ka hikai bat ki khana skol ko jong ka ki long ki ba snyotana anda ujeson ulawan ka jing ya kendo ko jong bat ki para lok ko jong ka kemi ke jong ko ya yu ba ulawan ying men kala khang yu ya ka jing lik kendo ko jong bat ki para lok ko jong ulo ang ka kemi ke jong ladanga ya kendo bat ki nak lem le ya ka jing bakla hak sngi babot hapo kelas ke jongki anda lakut ke kelas ujesan ula panjing yaram nak kata ka nong hikai ke jong hak ke jing yede ke jing pha tho assignment ke jongka kwa ban tho chpang ke jong o la ne ki ba haying ha sem ke jong ke lila ke long yu ke biang kata ke kwa ban tip chpang ke jong ujesan ula kwa ban tip chpang ke jongka long yu bale pi kwa ban tip chpang ke jonga uloan ka haba mapi pikwa bantip chapang ko jonga bale ngamlok se bantip chapang ko jong pi ta noi kai kam tre bani thoyu chapang ko jonga ji sanu la mi na ta class lo tang kho ya ka wei pat ka noi kai u klem pan map na ka klila kla pan map makai ka ta ka noi kai ka ta ka noi kai kala ong ka su mar ba ka nei ka de ka skol wat ju pan luk por pat u tau khana klila ka long ka om dot e ba chu yara piu ya ki kam homework ko jong ke jing le ko jong ngas neo amde ke jing pelut por ko jong ha sim bot ka ta ka noi kai la pha ka wi khana kan thei pakan pulei ka ta ka jing tho ko jong ka anda ka la dem la pha ro ya o jesan la pulei ya ka ta ka jing tho ko jong klila ha bak ya sne ka ta kla sne tonat ya ka ta ka jing tho ko jong anda la white class ko la pulei ka ta ka jing tho ko jong bat kla khodiu kla kliu de nem kata ka jing tho ka jong ko ba u tho chapang ka jing im ka jong loin ka kata ka de tang ka jing tho ka jong kla kliu chapang ka jing cha ben kan ria school ka jong uli thoi ka ki kimi ki pa ka jong ki kwa yu ba un yo ban pulei fadar klela ba ka yos ne kata kla sedang ban snit tanat yu kla kwa ban tip chapang ka jing im ka jong Jason tre bani thoi ka ula leina Jason ula thok ya ka mi ke jong ula ong ka ba un le pulei ko cha library rangkat bat ki para lok ko jong ka mi ke jong ka nge ka ta ba kam tip ba ule bani kan do bat ki para lok ko jong bat ki ta ki para lok ko jong ula yedi ya bam rangkat bat ki hak sni babot ndaw Jason ula le biang cha school ka mi ke jong kala phai uba un wan dang kloi ka ta sni school u andriu la khodi kalila ba kini lek party men klela kalas nya kwa ban ye lek rangkat bat o kala kular pakan sa ye lek no chakata ka party o jason ula leban summit ya ka assignment ka jong kata ka assignment ka jong ba u tho ka de chapang ka jong kalila ka long yu la da udon kano ka jing ula pan jing yarap na ka bakan sa yarap bado hagjan mek kalila ka da le chakata party rangkat badu Andreu na marba udan jeng bot yaka ula ong ika ngayo iba pimpat phong sati
ngah tharai ba pimpat ya tho korem kalong yu hoi pakam padem an riu la snyo tanari kata ba un se yo lat ban pan snyo yaka yaka jingdon jingbot ko jong o yaka lila kalong yu ba ka snyo tanat ikata ka sur ka kwa ban le cha no an riu hak ta por ula lik bad ula ye chat rang kat bad ka jason riu yi kata ka jing ye chat ka jong ki ula pi ki tang ta ki man anda klemi na kata ka jing ye chat lila kala kudup ya an riu bat kala chong ha ka wi kali ba kan lei no chi an riu dang sa no ba bad yo ban pan sneo yaka jing don jing bot ko jong o yaka ba ka sni ba bot kala kala yo yu jason ba ula mi na ka skol ba o klem chong class an riu la wan ban kren yaka kala kala ye tho yo yaka jing di ka jong ka nin ka met chaba balat ka bala pan kala yaka jing mot jim bar khat ka jong ka loi ka em nga yo i pi ba pisnyo tanat ba pi yo kum kata ka por kalau yu em ba kan kwa show bandi biang sa chisen aga por class ko jong ka yo i bau jason uklem chong class la pan par khat eka jason ulawan anda lakut ka class ko jong ka kalau ong yo la da pim snyo tanat ya ka jing hikai ka jong a muntoy ayo bangan hikai tu tereli pi banga pen lut eka por ka jong a ba nga kwa ban hi rap pi jason ula pan map naka andaw lamut ban le ka lila la khot yo ula wan bat ula chong hajan chong ka ula ong ka menin nga yo i pi ba pi cha rang kat bat wan reo ke ka ba pi kwa banga don hang ne lila ka la pi yo tang dik mat ula snyo thu i ka ba ka don jing mod yo ula kta yi ka khti ka jong ka lila ha ta por ka la kan ria yi ka ta ka khti ka jong bat ka la ong yo nga chania i pi wadam le sho kom nei sa chi sen anda ka po he yin ka lila ka la pon chaka kami ka jong ka ki tho i ka yi ka jing lek party ka jong ka rang kat bat an reo oba ye tari rang kat bat ka kami ka jong ka kala snyo tanat ikata lada ka yo ko mu ta breo lila ka la ong kan sa pe hashwa pakan poi chaka jing ya poi ka lawan u jason ki i uba misnam ka khli ka jong kala kli u ke ka baja jason ye tho i ka kala khodi u ba kan pun khoi no ikata ka snam kala ong yo ba kin sa late no cha police station ban report no chaki pulen u jason ula khang ika andaw lumut ban le kililak la pha up yo ba kan sa late on no yu ching kala kli o chapang ki para ka jong jason uli thoi ka ba udan armut ki para ka jong o hamben jong ula cha set patok na ka daw ka jing le he ka jong ula pan sange ka ta ka le ba un her no kililak la kli u chano ba un le ba don o salam ula hian na kata kali bad ula khod eka baro ar ngon hangta kila cha ya taw slap kila kala sneo kret kala khod yo ba kan yele no jason ha kata por la wan hajan jongka ula kata yikiti ke jongka lila ha kata por kala sedang ban cho jing i yu anda ula kata eka chaka ba kamper kila ha kata por kala khod yo ba kin yele no anda kila jan boy ha ka ying ko jong ula phai ka ban sange no tang hangta kila ka long yo jason ma phi deu khna school janga manga ka de ka no hikai ka jong phi ngang kwa ban long byang sa chi sin kom nei ha ka sni bot ha po class ka lila ka chong par khat ka klem kim class cho ya ki khna school ka jong ka ha ying ka mi jong jason ka li yo i ka jing tho ka jong ka baw jason udang pe ya ki dor jong ka lila ka mi ka jong ka lawan bat ka la ong yo mi dan e ne am ban yi tho inga loi to ika chpang kalila kadai ka no hikai ka jong ka ju hikai tutorial yo haman ba ola wai class ka kmi ka jong kalakli de ne ba ka don jing mot ya me loi ka nam khami len ti ba kan i yanga ba ka kwa ban yarap yanga ka le i kam ram ka jong ka snyo tanat ika ta ka no hikai ba ka kloi ban yarap yo ka jan me u jason loi yo i ka lila ba du an riu ye chong ti biang ha ka ta ka dukan ula pi ki tang dei man hata ka jing ye kren ka joki namar ba andrew udon jing mut ka ula sedang ban pesneo ye ka jing mut ka jong lila namar ba kam don jing mut yo kala pha api u chipang bakan lei no cha chaka sai tang chipang kan sawan biang jason hamar ba u yo i ka ula bud ka hata ka chaka sai hata ula wan bat ula do ka lila kala klomar jing mut kala pensange yo andrew li yo i ka ba perkhan ula kli ka bale jia yu kalong yu am dan e ba phone ka mi ka jong ka
kan salin no baka haban ikan do bat ka kemi ke jong ka senan hang ta anda lio iu an riu ba ulasa marwai ba ka judan jungbot yo kalawan ha ka jaka chong ko jong hang ta lei chong bat kala ye di rangkat bat o kelila anda kala po hi yeng lawan u jason kam tre ban pli ke jing khang ula karpat ika bo un yo ban mam na ka ye ke jing le ke jong kelila ha ta por kala pli ka ta ke jing khang bat kala ong yo jason nakwa pani kren bat me ikane ma me di ukhna skol jonga bat manga kadi kan no hikai ka jong me im di choban ye jo ye chan loi ka ngawan hang nei ba ngan pan map na pi ngan nam pan mong sho yi pi nakwa tang ban yo yi pi ka long yu em bat kala pha yu bo un lei na jason ngwe yu la bat ula do ai ka kalila kamla bat gan tai yu da ka mon ko jong ka kala ye poi ba do hakasin be bot ka lila ka long yu kane ke jing le ka jong ai kala poi sa ka jing ba kala loi ka ki klem ba kala kala pun kulari o ba dei ban ye tho ye no bat ka long yu ka nam jia so sa chi sen jason ula pe ba ula rakhi ka apo kelas ka chenan kalawan bani tho ya ka lila menin ka met hadin ba phila le ngai kan to samla bat wan reo yo le se pin sneo e yanga kelila ka long ka ngam ko slai ka ta ba wan reo bat nga ngim dan jing de ngi de tang ki chi paralog chenan kala sneo tanar ikata kam lok kamau jing thon hapadeng ka jong ki anda kelila kala mi na ta kelas kala ikan do bat wan reo la ka ngakwa bani kan do ye ka mi ka jong pi ke ik ba jai ka hakata ka met ba philami kloi kalong yu ka biang himanta dan ka ba jai ka hakata por lawan u jason kala pa yu andrew ba kansa ye kan do biang bat ong la chai kamera kala su ka kalila kala kaliyo jason ke ik ba pelong ye pi ba pigment menta loi ka ngasnyok men ban yo i ye pi kalong yo kan mau ka ne ba pi ban nga ngim num jia cho ko ma jia ha to ko men ta ba khoi ngin sia lok no tang kom ka jing ye de ka noi kai ba do khana skol lada kom ta ngam tre show ban chim tutorial class pi uloi ka biang ka ta man ta ngakwa tang ban pendeng ya di ku ping jonga banga ai ki fi pi klila kelas nyu tanat ikata kalong yo na i ji pi tang ba kanum jia cho yangi sa chi sen loi ka biang ka ta tang ba ngadang kwa biang bani kan do bat pi hakamit saturday kalong em kam tre show laka lada pim tre ro ngam kan ran tin ngan sawan ni hakas ni saturday anda kala po hi yeng kala phon ka kami ka jong ka kala kali kam no u samla jong phi u long man ta klila kala ye thoi ka khlem dan jing ide e bat wan reu ba ka dan samla da u pan u de u ba dang samla ka kami ka jong ka lada phi ngei ngas ni tanat he yo andrew udeu briu ba ladan ka kam ba u yeteri ro rengkat bat phi tang ba pe yo pin bakla biang sa chi sen hakas ni saturday kalila kala lek kai bat u jason hata ka jing ya lek kai ka jong ki jason ula ye chan do rengkat bat ka bat ulakli ka judan samla ne man chua kalila kala i thoi u ba ka judan tang ba menta kila ye lai ulakli ka baliki ye lai kali thoi u din na ka daw ka jing sedang hi jong utaw samla cho ka ban wa daw kala ye lai no ba do daw jason ula po ying kan ba udang som ka kmi ka jong kali ai ye ka phone ka jong badan ki dur jong ka lila rangkat ba do ana lawan jason ka kmi ka jong kala burai ye ka ta ka phone hak sni bobot ka kmi jong jason kalawan ban ye kan do bat kalila kala kali ka de nemba phi chu chem class tutorial yo jason ye ki we pat ki khna phi ju chim ne em kalila kalong em na chim tang ya jason ba wan ban kerpat yang bangan yarap yo kala ongika korkom hikai yu ba pilikai ya khon janga kalila kalong ika ngala perchang ban yarap yo kawalkar da kejing bitar kelemaham ya ka bahkan pukon na jason tang ya kejing ya lang jongka lila bat khon jongka hara porlawan ke principal jong ta askol kelina ka lila ke ik bajia payam kawalkar lila da ka jingteng kalau oi kata principal ba ka kwa yang abangan yarap ya khon joka pon la ban le pha ha ka jing pulei ka jong kata principal kalau oi ka ngasnyo komen ni kata la de tang kata ka daw anda kawalkar kal poi yeng kali ya khon joka komno ka jing pulei ka jong me ka jing ya de bat ka miss lila
ulo ka ki biang komba pi yo I ya ki grade ka jonga ka kmi ka jong da ka jing bitar ka long yo wadam khin yang nga ka dik ba be pangal yo I ki dur ka jong me Jason na ka jing bitar uli tho ka dika samla ka jong ka kmi ka jong ka la pha yo udiban ya lan na pat ka chisang dan tengah congkau lepas sengai ia kata kacang karen palat ke congka ya ukun jongki kewalkar kala senu bita penpanco kami jong kelila ro hadin ba keliyo cing tiba kelila ke yalang samla bat yala ukhna skol kelas senu bita reka baga klem yalang katkum kejing ang not ke congka Jason ha kata kami luan biang haying congka lila kelila kelebe yo nak kata ke ying ke congka ula kelika ke ikabajia keli tho yo kami ke jong pi kalawan skol bat ke senan rok letim ya ke jing ya lang ke jongi lada tip ka principal man sacha pe kam no na ka skol Jason hang tau loi ka wat am ting da ke jing bitar ke jongka kala be no yu na ka taka ying ke jongka hadin ka tukan ne por anda kala de bansung clear I ke chithi bapa Jason ya ka chithi jing e anda kala de ban pulai kala pli ka ta ka jing khang clear I u ba ulara yosun tiu hang ta lila kelas ne tho ya ka taka jing koridor jongka jing it ke jong Jason ha ka met ula sa haying jongka ha ka poste ula klika kumno ka barkhat ka law yu kam tip cho ba ka dan ha ka jing ting yo kan cha be kam no na ka ta ka school ke jongki Jason ula ka wat ku slai ka ta na don ke pisa na da pi e ka ta ka kam ke jongpi ngin sa ya lech sa no ska we pat ke chno lila ka law yu em ngam la ban le ka ta ha ka sni bo bot ha school wan riu li yo ika lila bagi keren bat Jason ula sneu pitar ula rung no cha po office ka chenan kala ong yo pikwa an em ban di coffee ula ka em bat ka long yo philip pelut e ka por ka jongpi ha ka jing ye dei bat ka lila an riu lo pen sanga e ka ba ong kwa man sngap ya ka jing keren ka jongka chapang ka lila ha ka jan met la yo yo Jason ba khai ye kan ja bat ki paralok ka jong iba ya di kenja kelila kata kajan met kadang don cheskol ba kebon kam ha office wan riu lo wan bat ula bat boreka kelila hang ta kala yam bat kala ye khun bat o anrei kam la ban ye khun bat o Jason lo wan haying ka jongka uli yo I ka ba ka yam ula kelika bale je ayo kelila kam tre ban ye tho yo dalu yo I ba misnam karandang ka jongka kelai tho yo ude andreu Jason lo sneu pitar lumut ban litwan yo andreu kelila kala khang yo kala yam bat kala ong yo ba kam kwa cho ban sa ha kata ka yin loi ka yangin yami no menta ka men kelila kala pha up yu la shai kan san liban lum malang ya kitiar gitar ka jongka bat ba kan e no ya kata ka kam ka jongka hak sni ba bot kat ba andreu dang ikran bat ki khana skol Jason ulawan bat ula cho yu hakata por lawan ki no hikai kila pansange ya kata ka jing ye cho ka jongki hadin ka tukan ne por lawan ki pulit ta ki pulit kila bat yo Jason bat kila rayo kilila habak yo I kata kala ab yo Jason anda ka kami ka jong rangkat bat Jason kila mi nek ta ka office kilila kalamut ban keren yo ka kami jong Jason kala tim kala tlai ka kala ong ka wat ju pen thot cho ya kun jonga sa ino yu marwe wadom ya ya cho badu na do menta kelila hata por kelas nyosi hata kasngi kam tip show ban chim kelas anda kala po heying kala pon cho andreo kala pa yu ban wani kendo bat ka ha ka wei ka dukan kala ye kendo badu kalong yo ngan sa ai report noi be chekipolen ba mi bat boringa bangadon ko sebut lomba ka CCTV kamera loan ka khilej bale pikwa ban ye tho yanga lila klong yo lada me mi tho yelade akma jong pulen ba Jason nu cho yame nakadaw ba me bat boringa andre tingi kata ula phai ka bakan ya chkhmat hagasni ba bot hadin ba lila kala depan e yakata ka kam hi kai ka jong ka kala lung kala lang ya kitiar ka jong ka ba kan lit phai no chachano hatasni lawan Jason ula ye tho ka ba ulai baki pulit ke IO tang ka warning badu yo I ka ba kadon ha ka jing snyosi ulakili ka bale phidang snyosi kalong yo Jason ngamla cho man ye don rangkat bat phi sa yelang no bat ka wai pat ka kan the loi ka ngai I je phi ngamla man e ye phi
ก็ลองอยู่มาเล่กันในน้ำมาร์บาไงอีจะปีน้ำกว่าโชบันลองมาจึงทนหากจึงปุเลยปุทีก็จองปีกับพาบังงินอย่าไล่เนาะบาพินยอบันเป็นเด็บอย่ากะจึงปุเลยก็จองปีเจสันฮักตะปอร์อุลายามบัดอุลาสเนลซีอุลามีเนาะนักตากยิงกะมีก็จองกะวันบัดกะลาเป็นเงี้ยอยู่ก็ลองอยู่สเงนอกกันนี่กะยิงยามก็จองปีอันดาพิลเด็บอย่ากะจึงปุเลยก็จองปีตั้งดอนจีบนกินเทกิบาอีเจพีเจสันอุลปีสตังกิตากิดอร์จอมกาลีลาปอตเรนบากะเลยพายชะนองสตังกะจิงบาเบบัดกะจิงสเนลซีกะจองกาดีกะเนกะฟิล์มกะลากุนเนาะตังหันในปาร์ล็อกนาดาบิสเนลตันนัดยะกะเนกวิดีโอสเนบาไลน์บัด subscribe งินซายะกันโดปันหากไว้ปัดกะวิดีโอคุบเลชบอน